khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kumba 14 tylli ki longïing jong ki nongrep ha ka shnong Nongijngai ha ka thaiñ Nongnah, South West Khasi Hills District, ha ka 3 tarik mynta u bnai ki la shah hiar thma bad shah thombor biang ha ka kynhun ki hati khlaw. Katkum ki tyllong khubor ba la ïoh lum la ïathuh ba kine ki hati khlaw ki la pynpra lyngkhot lyngkhai ïa ki ïing ki sem. Hynrei don bok ba ha kane ka jingjia kam shym la don ka jingjia ba sngewsih, namar ka dei ha ka por ba ki briew ki dang don sha ki lyngkha. Halor kane ka jingjia ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ ki la kyntu ïa ka tnat Wildlife ba ki dei ban leh ei ei noh halor kane ka bynta bad ban beh ne leh ei ei ïa kine ki hati. Bad lada ka tnat ba dei khmih kim leh ei ei, ki la pynpaw ba kim banse ban shim noh ïa ka aiñ ha kti. Namar kumba long mynta ki nongrep kim nud shuh ban leit sha ki jaka rep bad ki la ïathuh ruh ba kane ka dei ka sien kaba lai ba kine ki hati ki la wan hiar thma sha kane ka shnong. Te kine ki ïing kiba la kham, kiba la shna bha te ka jingduhnong ruh ka long kaba kham khia, kaba kham jyrkhei hi kumta. Te ka jingantad ka jong ngi te ka long katta haduh 12, 13 lak kumta hi. Te na ka liang ka jong ngi ngi sa kyrpad jur na ka bynta ka tnat Wildlife kaba dei peit ïa kine ki mrad khlaw ba la kumno kumno ka dei ban shim khia, ban shim khia jur ïa kane ka bynta, ïa ka ban leh ei ei na ka bynta kine, namar ba ka da don jingma haduh katta katta na ka bynta ka jong ngi kum ki nongrep. Bad lada ka tnat jong ka Wildlife kam leh ei ei, te ngi kum ki nongrep hangto, ki shnong kiba don marsyndah bad ngi, ngim banse ban hap ban shim ïa kata ka rai ban hap ban beh ïa ki lane hap ban pynïap ïa ki, namar ba lada ki don sah hangto kan long ruh ka jingma, lehse ka lah ruh ban shim na ka bynta ka jingim ka jong ngi ki briew ruh kiba don hangto ha jaka. Namar kumba ngi peit mynta ngi la i shyrkhei ba wat ïa u briew ruh ki la nud ban beh, ki la nud ban kthong. Ki shnong kiba marjan ki ïa don hangto hi marsyndah syndah. Te ïa kito ki shnong kiba marjan ba ïa sah, kiba ïa Kum ki shnong aïu, shnong aïu kita ki lah ban tip? Kum ka Nongmunai, kum ka Khatphra, kum ka Malangbah, ïa kito ruh ki la wan hi ban pynjot. Ba ïa ka ban sa jia ki jingjia kiba sngewsih, te ngi sngew ban kyrpad jur na ka bynta ka tnat jong ka Wildlife ba ka dei ban hap ban leh ei ei. Namar haduh mynta ki la nud haduh katto ïa ka ban pynjot ïa ki ïing ki sem, kito ki mar ki mata kiba don hangto. Te na ka liang ka jong ngi ngi pyrkhat ba wat ïa ka jingim briew ruh lada ngi peit kin sa leh ei ei. Te shuwa ïa ka ban sa jia ïa kata ngi sngew ban kyrpad jur lane ban ong ba phi dei ban shim khia na ka bynta kane, khnang ba kan ym wanrah kano kano ka jingjia kaba sngewsih. Haduh mynta naduh ba ki wan poi kine ki hati, ngim ïangnud shuh ban leit hangto ha jaka rep namar ba ki don hi hangto. Mynta la lai shen leit peit hangto, ki don beit hangto. Te na ka liang jong ngi kiba leit sah, kiba leit rep hangto, ngim nud shuh ban leit hangto. Te halor kane ka jingshah pynjot noh na ka bynta ki ïing ki sem, ki mar ki mata, naduh ki pleit ki pila, ki jaiñ ki nep, haduh ki jingthung jingtep. Nga tharai la kumno kumno ka lah ban poi haduh 12 lane 13 lak. Ka jingkheiñ lang ïa baroh kito ki ïing kiba don hangto haduh 14 tylli ki ïing. Namar ki don ruh ki ïing kiba la kham shna kham bha. Ki la don bun tylli hi ki ïing kiba la shna kham bha. Te haduh mynta ba ngi sngew ban kyrpad na ka liang jong ka sorkar ba ka hap leh, ba ka dei ban hap ban leh ei ei na ka bynta kine, khnang ba kan ym long ka jingap jingma na ka bynta ka jong ngi kum ki nongrep. Te na ka liang jong ngi ki nongrep ba sah hangto ha Bah Ijngai. Te namar ka jingwan jong kine ki hati khlaw, ki la pynjot ïa kaba la shyrkhei bha ïa ki ïing ki sem, nangta naduh ki mar rep, kum u kwai, synsar, dieng, sla tyrpad. Te na ka liang jong ngi namar ka jingjot ruh kaba shyrkhei, ngi sngew ban kyrpad ruh ïa ki nongmihkhmat jong ngi, nangta nongmihkhmat jong ka constituency ne jong ka dong ka thaiñ, ba da long kaba lah kin ïarap ïa ngi, mane lah ban leh ei ei na ka bynta jong ngi, namar ka jingjot ka long kaba shyrkhei. Bad khamtam ruh namar ba ngi dei kiba rep hangto, ngi im na kaba rep ba riang hangto, te namar tang ban leit trei leit ktah hangto ruh ngim nud shuh namar kine ki hati dang haduh mynta ki don sah beit hangto. Te kyrpad lada long kaba lah ba kin leh ei ei na ka bynta jong kine ki mrad, khnang ba kan pynsuk ïa ngi ba ngin sdang ban leit trei noh ne ban sdang biang ïa ka rep ka riang jong ngi, namar lada ki dang don sah hangto ngim nud shuh ban leit trei leit ktah. Ïa kynduh pyntip khoi namar ba ïa chem ni na ïa jia la rong. Ba ki pynjot ïa na i hati, ïa na i chung i sem na i ong ban ong hiar i trei di rep di riang ki jaka chi chlang, chi chlang rap chi hap thot i lap bu. En na ni no i lap bu ong kin lah ban rap hano pynkriah no ïa na i murad ne pynjot ïa na i chung i sem. Liang jong ngi kiba leit rep hangto, ka jingduhnong ka long kaba khraw. Namar lyngba kito ki mar rep kiba don hangto, ngi la lah ban bsa ïa ka ïing ka sem, ngi la lah ban phah skul ïa ki khun, ngi la kyrshan ïa ka ïing ka sem lyngba kito ki mar rep hangto. Te na ka liang jong ngi ngi sngew khia, ngi sngew duh jingkyrmen namar ba kine ki mrad kiba wan pynjot ïa kine ki mar rep. Te na ka liang jong ngi kum ki mar rep kiba don hangto haduh 14 tylli ki ïing. Te ngi sam kyrpad ba na ka liang jong phi kiba dei peit na ka bynta kine ki mrad khlaw kiba wan pynjot, ba phin sngewbha ban ïa shim khia, ban ïa leh shitom na ka bynta ban beh lane ban ïarap lem na ka bynta kaban long ka jingshngaiñ na ka bynta ka jong ngi kum ki nongrep. Te ha ka 3 tarik, te ha Sngoi Nyngkong, Nyngkong. Katno tylli ki ïing kiba kine ki hati khlaw ki pynjot ha kata ka por? 14. 14 tylli ki ïing. 14 tylli baroh. Hato ki pynjot tang ki ïing ne bad ki la pynjot tang ïa ki marep mariang ruh? Pynjot lut baroh. I kwai ne la si la terpat. Sut buret ti jaka baroh, pynjot lut baroh. Don ni jaka ba marjan marjan ba ïa rep. Don lai saw tylli ïing la wan pynjot wan pynpra. Kata te nga ban abu ngi. Nga sngew por ba ngi leit, ong leit re. Te ngi sngew ki don ta dien ïing. Te ka mut ngi leh mareh noh. Ma ki leh pah ki leh byrngem ngi mareh noh leh. Ki ïathuh ba ong ki don ki briew ba la lap. Ba ki ji ba ki don hi 20 ne 30 tylli kumta kai. Kumba 20 30 tylli ki don.